Pyrthei TV. Shwabak election MP Lok Sabha kan long. Laingot kinangalam ke All India Trinamool Congress ni ke TMC kibada Khasi Hills kala resign no haka khatkhandai tarik Lber arhatar apusam. Kilaingot kinangalam ki kenthub yau advisor jangka Mausan Ram Block u Vincent T Sangma u President jangka Mausan Road Block u Justin G Moment but u President jangka Jirang Block u Sanmun di Marang. Barok laingot kelapan pau bakadaw kajing no jangki ya ke TMC kadai kadaw Shimen. Berkikwa kibanlong kibalai lut menteri kam hakasan Pyrthei katkom Khubor jongki hishimen. Haduk menta kimpat berkhat syakanu ke parti bakinda yaso Hendrei kilo ongru bakindan hasenda jong Dr. Mukul Sangma. Kedor basnong mau thong mensan kala lumpat ba hakastem jongka khatkhandai tarik Lber araza apusau banyakran halo kajing syakem jengki laingun nakadaw kajing ya bom snong kabalaja hakamit ngisajan hakasnong mau thong mensan kasnong kabahap hapo so yong konstituensi. Hakajing akran bekila Pyrthei Khubor usordar jong kasnong mau thong mensan uba starwell maulong ulai thu bakidan laingot kibriu kibalawan prong jubor hayeng sa jong kawai kalong kumi hakapor arbaji dang step rengam barkila set na shintur barksi na rendang Hendrei para marjan kila yoban pelat imno yaka usordar ulai thu bakidan laingot kibriu Hendrei utaw baksi ulalai petno balayoban bat satang arngun. Ulong ba hakajing bitar kipat ba kila bom kila tit yaki berkum juru ya kakali ke bagi pendankam. Ulong ba na kila ingut kibala syakem arngut kidai na mau thong mensan bat sa weipan ubana nong pesam. Haka khat santrik Lber aja arpusau kajing seng samla Kenshi District Youth Center Committee. Kelara ki ya ka World Consumer Rights Day. Haka ni kasngi laidon rengkat lang kanong esai an ke kong emrap sang bat upastor arnong siet. Ubadai upastor ubapet ya ka Kenshi District. Kini kila ajib pensyai syikipat ba halor ka hok jongki nong thiet nong pet bat kajing asalong. Ka Adolescents Unfiltered Podcast balapan mi dakatanat Health and Family Welfare kala pelan sai ka wei perke episode halor ka phang pedeng kajing adai hapedeng ki kibik pa perki khun samla. Hakani lawan benishim menta da u Dr. H. Morman u bedairu columnist but unong 3 months ngobha rengkat berkekong Flourish Lingdo kepada ke Program Officer jongka RKSK Adolescents Health. Haka khat santri Lber aja apusau ukun nengkong jong upa im Wycliffe u Andrew Joel Solamar u babadru kum organizing secretary jongka Bangladesh Indigenous Peoples Forum. Ula pelat patba ya kekot balatho da uba Daniel Stone Lingdo nonglan kepala ai kerteng ayungin le haka jingim batang shisien. Ya kini kal pelat patba haka snong rajai ka snong ka ba upa im Wycliffe lalit ben syong mensa hari Bangladesh hadir malami no na India. Ka Tamil Nadu Food Department kalai khandra yaki babun ba kicaka bam ki badon Kylleng jong ka Jylla Tamil Nadu kajing lai khandra ka dei hadin kajing yap jong ka khna ka badang khatlai snem karta hadin bakala bam ki jing bam shawarma ki officer jong ka Food and Safety kalai ban pet ya ka fridge baki hotel ki penankam la ka trikam ne em namar bala da kam trikam ka do ka sniu no kila kurup iki do siar iki do blang bat ki wei pat ki barbam na ka hotel ban let test. Kajing naik kendra jong kini ketenat hak jaka bam ka deiru namar ba ka porshet kala dei artan balada kimpiang ki jaka bu tangkat tukat nipor ke bam khamtam ka do ka sniu no ka Supreme Court kamshim la ai hukum satya ban sangeno shipor ya kajing pentrikam ni ki rules jong ka Citizenship Amendment Act ya ka balada ban penbena da ketenat kampo ying jong ka sarkar India kaying bishar kala ong badon kam ban ai por ya ka sarkar ban penkre ya ki jubab jong ka Kaying bishar bala kli da Chief Justice of India Udiwa Chandrachur kala bu por biang haka khandai tari uyayong bantian bishar ya kani kam latian bishar ya kani man kabaya dei ba ka CEA dei hadin ka jing ujor jong ka Indian Union Muslim League National President jong ka Rashtriya Lok Jan Shakti Party Upashpati Kumar Paras la resign no kum menteri ka sarkar pedeng Uparas la resign no na ka Shuki Menteri Sarkar de namar ba Singahun Satya ya ka jinga bahak constituency Bihar hapedeng ikan hun ki badon hapo ka NDA. Ulong ba ka jingle bamhok jong ka Seng Jong U hakani ka jing bahak constituency. Ha ka jinga pendet bahak haki constituency Bihar hapedeng ki ikan hun ki badon hak NDA khat nyok tadi ki constituency kilet ka BJP khan Rio kilet ka JDU san ka LJPR kawai ka HAMS per kawai pat ka RLM. Ka Supreme Court kalakhat hajar yau Baba Ramdev, but yau Managing Director jong ka Patanjali Ayurvedic u Acharya Balakrishna.
Kalau khat hajareki dei nam bakin wanmi dalam ka jong gamet hakut dei hadien ba kim shimla juba bhalor ka jingpan jingshai ka Supreme Court ya ka jingyai beteng jongki ban penmi ya ki jingpen bena ki bayalam bakala ya ki brio. Ka Supreme Court kala tuklar ya kini kam dei hadien ba ka Indian Medical Association kala dawa ba dei ban penshitam ya ka Patanjali namar ba ka penkhen ya ka Drugs and Magic Remedies Objectionable Advertisement Act 2019 Ka Congress Working Committee kala Jylla hakasmi hat majai ha headquarter jongka Delhi ban perkhat na ka benta ban perlat no ya ki matrikam jongka seng Congress hakani ke election MP Lok Sabha. Lapanya ya ka Jylla do President jongka party Malika Arjun Kharge balai dan langru ka Sonia Gandhi u Rahul Gandhi berkiwai pat kinong yalang. U President jongka South Korea u Yoon Suk Yeol maham iki Dr. ha South Korea bakim dei ban pelong ya ka license jongki kum katiar ka ban pensa wiki pat ba. Ulama ham balada kim let phai shalaki kam man ajing shakri ki pat ba ka sarkar kam man si man haban penduk no ya ka license ka jongki. Ki Dr. ha South Korea klai ki da ka basak nge trei mentala kum bashi banai Kajinga kerja sok hapen ke Israel baka Hamas kala ban poisha no shenuru nambar baka Israel kampediang ye kijing dawa jong ka Hamas. Ka Hamas kadawa baka Israel kadiban pelai lai spa san pongut kinang Palestine ki bala syaset koidi ha Israel. Berhadian kata kala kular bakan pelai no ye ki ba sya rabor kata tangi kinthei kitemen bat ye kitu ki ba mensau. Henry Israel kampediang kalau ong ba kamla ban pelai ye ki koidi ki baka Hamas kadawa ban pelai. Nambar bagi ki runal ki bala sya pengan hagi kendon ai ki ba khia. Nambar bagi la le ki kampentrin ki ba shirkai kunthub ru ya ka kampenya brio. Shwa ke India kan let check election na duka khat khandai tarik uyayong kinong Pakistan ki la yaro ya ke India hapu ka jingalam jong Narendra Modi kum menteri dong ba adu kari. Bat kila ong ba kari India kala ki state ba hapu ka jingalam jong Modi khamtam ha ka bayadai bat ke information technology. Kinong Pakistan kila yaro ru ya ka rukam pelong election ha India nambar ba kalong ka bayat be ya renti kat kum kariti sensyar pat ba. Kinong Pakistan ki kermen ru balada Modi uban biang sa sisin ha Khubor. Kajian kan an hapeng ke India baka Pakistan kan kunno sendan. Kelami kajian kan an hapeng ke Pakistan bak Afghanistan. Kadau jong kajian kan an kadai hadin kajian jong nyong isipai jong Pakistan ha kajian thamakan san kile no Tehrik e Taliban Pakistan ha ka ketem jong isipai Pakistan. Hadin kani ka Pakistan kala therbom haki artali ki jaka ha khaput bak Afghanistan. Bat ha kani kajian ja prangut ki brio kunthop yaki khna kelayam. Ka Afghanistan kalakam baki bayap ki deki brio ki baloi kat ba ka Pakistan pat kalakam ba ha jing therbom jongka u commander ka Tehrik e Taliban Pakistan ulaklan yam usembut menteri rong badu jongka Nepal Narayan Kaji ula pentim ba ka Russia kalakular bakan wengno naga kam sipai yakinong Nepal ki balalet banyak kunthma naga benta ka Russia hakathma ba ka Ukraine. Keladon ki spangut ki nong Nepal ki balik rung syaka kam sipai Russia banyak kunthma Persha ya ka Ukraine bar ki bala yam menta ki lakot syaka khat khandai ngun. Usistau lakran ya kani hapo ying dar bar thau an jong ka Nepal hadin ba ki babun ki nong thau an ki la penpau ya ka jing ngau khia ba kumno ki nong Nepal ki lej banyak kunthma na ka benta ka wei pat kari. Ka European Union kalamang 1 billion euro banyarap terthma ya ka Ukraine. Ka Ukraine kala ai khublei kerpang ya ka European Union namar baka kloi banyarap hakapor baka Ukraine kadan hapdeng ka jingjenjar san. Ka Ukraine kala ai khublei ru ya ka Czech Republic ka bala lam khmat banlum senyang na ka benta bantiet pralak teliki kuli. Hadu menta ka jingeram baka European Union kala ai ka Ukraine kala kot syaka 0.0 billion euro. Tikito kilong ki Khubor hakimat kimat mandasi. Khublei.